Ka jingiathuhkhana sapang ka Khynthei Briew kamai hayau. Ulok jong ka rupali uday banyak kali kamai manla kasngi. Henry ula aksiden bat ula yapno. Ka rupali kamdan bahaying hasem bat kadang armet yi ikun baningkong jongka. Ka rupali namar bakat dog bat ulok ru ula yap. Ka Hap Leit Ñiah ya ka kali jong ulok ban nyok pisah khnang ban nyok tit kau ban pen kedang ya ka kepok lajong. Ka rupali kam danang ban nyak kali. Henry kam ban se ka nyak la ka nyak ya ka kali jong ulok. Suki ka rupali klanang la kanang ban nyak kali. Kelej kiet ya kipas senjar. Kelej bu hakishnong baper. Ka rupali ka don ka wei ka masih kemdut. Ka rupali ka iet bahai ka masi. Shua bakan mi na ying ban Leit Kamai kali. Ka ai bam ai shua ya ka. Hadin Khynthei Briew. Ka rupali kelas ngeu tu. Baka por kelajan ya ka bakan kano ikun badang armet. Ka rupali kelit sakno sya hospital. Bat ha kasngi ka babut. Ka rupali kelakha de ukun senrang. Ka rupali katno kadap daka jingkmen. Kadaya roi ukun la jong bat kadaong. Khynthei Briew ukun rang ba jonga. Henry ha kaca kapor. U doktor ulawan ha jaka tiak jong ka rupali bat ulaong. Kong rupali kadon ka kubor ka basngeu si. Ka rupali kalaong. Ka kata ka kubor ka basngeu si. Doya tu doktor. U doktor ulaya tu ba ukun jong pi udon jingtut ha uklong senam. Ka kmi bapli ka yam sngeu si ha hospital. U doktor ulaong. Wat kuslai kong ngidang la ban sumari ikun jong pi. Tangba ka jinglot telabun. Da kumno pi ha ban krep pisa hadu henriulak tingka. Ka rupali gladum gabut kastat. Na enyo kat hadu henriulak tingka. Ka rupali ka mino na hospital. Ka letno syaying bat ukun jongka. Enda ka rupali ka lapoy haying. Ukun jongka uyam. Ka masih jong ka rupali ru ka yam namar ka don la ka jing sngu tu baka try ka don ha pedang ka jing bat jing sngu si. Ukun jong ka rupali wat ha ka porche men mit ru uyam. Ka kemi ka laong wat yam kun ngan treshi tom na ka benta jong pi ban penyo ya ka pisah henriulak tingka. Ban pak sumar ya pi ba pen klan no. Ha ka sngi ka babut. Ka rupali ka bayu kun bat ka letnya ka lide. Kami na ying pra baje men step ka wan pai ha ying hadu khandai na shipo baje men mit. Ha ka sngi ka babut. Ka rupali ka Leit Kamai ka libyang kladep leit bu ikipas senjar la kumbal lain na saulenti AA. Dap sau baje jan mit. Ukun jongka ulas dang yam. Ka rupali ka tip ba ukun ulat tangan. Bat kamut ban Leit Briew shua Henry ukun jongka ulayam palat. Ka rupali kalaong ikipas senjar. Ba ngan sange shua ya kakali shipang ngan ai bam shua ukun namar ulat tangan palat. Don uwe Briew ubasyong ha kakali jongka rupali ulaong. Ngala kerki yana wud lada pimne kumta te nganum siu shu ya kabai kali. Ka rupali kam banse Leit bu shuai ki pasenjar khnang makan numdu ya ka bai kamai jongka. Kat ba dang nya kisni ki por ka rupali kanya ka libet kumne klem dalap basnyu tu ukun jongka uladap sausnem. Bat kalabu kerjang de ubanti. Ubanti uluang ubasait nat bha ka kemi jong u ka mai bet ya u. Henry umpat snyu tu namar udang kelung. Ubanti u iet bahai ka masih batte ha pelau ying. Ka kemi jong ubanti katno ka kemen namar ukun jong ka ula iklan. Bat ka kemi jong ubanti ka pet ya ka passbook la jong. Kadang yo ban penlang pisa tang kumba arlak tingka hapo jong ka sausnem. Ka kemi jong ubanti tang ban yo kloy ka pisa ban pak sumari ukun jong ka. Men step shua bakan Leit Kamai taxi klet didut shua haying jong ki Briew. Enda kladep didut
kelej bu skul sia ubanti bat kelej kamai teksi no barok shisngi. Kakmi ju ubanti kalek bait kumne da kisnam knang bakan nyok pisa ban pak sumari ukhun jongka. Hadien si postnam ubanti ru ladap si postnam ke arta. Teha ko wei kesngi ubanti ulet skul kakmi jong upat kelej kamai teksi. Kat ba ubanti udang syong ha classroom jong ubanti ula kipang la syuk ban ring mensim. Kinong hikai kelej bu no ya sya hospital. Kakmi jo ubanti klayok jing tip ba ukhun jong ka ula don sya hospital. Kakmi jong kelej wut sya hospital. Doktor ula ong ya kakmi jong ubanti ba pihap ban pa operation no yu khun jong pi Khynthei te sayap. Kakong rupali kalaong. Doktor kapisa ngampat yo lot ngadang don tang lailak tingka. Doktor ula ong menta namar bela rem kitiar ban le operation kam de syuk tang henriu lak pihap ban krek haduk si paulak tingka. Kakmi ju ubanti kalau ong yu doktor ba ai dawai tang kumba katu kade benai ukhun jongka. Endang layok lut kapisa barok ngan sapawan operation na wood. Doktor ula kongu ya ka jingong jong kakmi namar usnyo sun ya ka bakate tang ka riu Khynthei. Kakmi ju ubanti ka hap tresitom ka let didut ka let kamai teksi na lor kini ki kam arteli. Ka let belade saha ka wei ka hotel kum ka waiter ha ka por menmit. Ha kini ka hotel balet bela kakmi ju ubanti ki di debat ka kiat. Katba ka rupali kadang lit ajing di iki brew. Don uwei ubrew ubala kam syongsit. Ukran klam akor ya ka rupali da ki ketin kinslenya ka. Uong penban ya ka dor ba unsiu lada ka let bat Ka rupali kam ailat bakin shim kabu ya ka. Ka rupali kalaong. Bangam de ka Khynthei dakat ngawan melahang ne. Bangawan lek sengaw bahabat pi. Kini ki brew kila leran kelayaka namar ki itu ya ka brew bakatap ka durkmat bersneusi. Kakmi ju ubanti kadang poying hadu shiba je menstep ka tiak tang lai saw kunta ka hap kino ban let bela na ka benta jong ukhun. Teha ka wei kesingi ubanti ulet skul. Uparlok ju ubanti ulaong. Banti ngam jutip ime jong pi ide ibadi kiat. Ngate ngam trek syuk ban nya paralok bat pi. Ubanti ula snyaw lek ran, bat enda ula wan haying, ula ya bun ketin bat kakmi lejong. Kakmi ka sngap bat ka jau umat, ba ubanti tip ba lei ba kakmi jong ka haban le hadu katne. Ubanti trek syuk ban lek skul, umi na ying da ka uniform skul. Khynthei klam lek skul ulet kai penban. Ubanti ulai kenduk parlok bat ki brew ki bat di secret di kiat ki syong ha ki linti singkin ki ya bam ya di. Ubanti ule bat kumne manla kasngi. Ha ka wei kasngi ka kemi jo ubanti ka lap ba ukhun jong ka usyong ya di kiat bat ki parlok jong Endalamit ubanti ulang wan haying ka kemi jong kala shithap yu ukhun la jong. Bat kala ong yu khun. Katno nga tresitom naka benta jong pi. Khynthei pipat dang le dikyat le di secret ngobha bat ki paralok. Ubanti ulaong te balay dang adi. Kakmi kala ong ba medon jing sitom uklong snam ken yo me yap kaloy. Kakmi kala ong wajule kumne khun namar nga benut ya pi day ukhun tips ngi jonga. Ubanti kongu ka kemi lejong ule bet kumne watla ka kemi ka yam pangnut naka benta jong Ka kemi jo ubanti kalet belas ngi bat miet banyok pelang pisa naka benta jong ukhun. Ban pa sumar ya bat ka pisa ru kadang lang tang sanlak tingka. Katba ka kemi kadang yang jak taj bat kadang perkat ya ka pisa na engan nyok biang sa sanlak tingka ban pa sumar ya ukhun.
lawan mare uwe ukhna bat ula ong. Kong ukhun jong pi ula kelon hang tei. Ka kemi jong u ka leit mare wut kalat ba ukhun jong ka ula prisnam bat ula tiak hamadan. Ka kemi jong u ka leit rakno cha hospital. Ubanti ula prisnam. Watla udang tibriu makna Khynthei la syu banyakran bat ka kemi. U doktor ula ima haba upet ubanti bat ula ong ka kemi jong u. Bangi hab banne operation no mentahi ukhun jong pi. Khynthei te ukhun jong pi unum im perthei. Ka kemi kala ong. Doktor ngan le kumno ka pisa ngadang don tang san lak tingka. U doktor ula ong pihak bantau lat Khynthei te pin saduk kun. Ka kemi ju ubanti klet panram ki Briew. Khynthei ki Briew ki la ong. Nai pak sumar syuk kong yu kun jong pi. Mentoy ayu ban pak sumar yu Briew badikiat bat ya ka pisaru kim ai. Ka kemi ju ubanti ka sngew de ka jing ong jong ki Briew. Khynthei kam ban se ban nyarap yu kun la jong. Ka kemi ju ubanti klet panram na bang ban pak sumar yu kun bat ti hospital. Khynthei na bang ru kim ya ai na mar ka de ka Briew ka basu kamai taksi. Ka kemi ka yam sosi na mar bakam yo pisa na ru. Bat klet paino cha hospital kaya kran bat u doktor kumne. Doktor, shimno du klongsnam jonga na mar ngam yo pisa na U doktor ula shimno du klongsnam jong ka kemi. Ula buno ha ubanti ban pelat im ya u. Katba ka kemi pat kelayap no. Ka baile operation yu ubanti don kamlut satang arlak tingka. Lailak tingka pat ka kemi kelapan buno yu kun. Kenang ba unyo pendon kam enda ula klan. Hadian arsengi ubanti ula kendet ben riu. Ubanti ula khot ya ka kemi la jong. Mei ngala klan. U doktor ula ong. Ime jong pi im don hang ne. Yang anet yalam mangabat ime jong pi. U doktor ula yalam yu ubanti shalom jingtep. Ubanti ula kendet. U doktor ula yatu yu ubanti. Baka kemi jong pi ka ij bahaya pi. Bat kala aino du klongsnam la jong ban pelat im ya pi. Ubanti u yampat jonut hangta halum jingtep. U doktoru ula jau umat lang nama ula isen pelat yu ubanti. Hadin siteng tenta, u doktor ula jalam no yu ubanti saying. Enda ubanti ula tiak menmit, ula pos niu ka kemi baka ong ya ukum ne. Ba u day banet tips ngino, ba u numdi kiat syu. Bat ba u net school biang sa sisin, kenang ba u nyok long he long han. Ubanti hajing pos niu, ula kular ka kemi la jong ba un le tips ngino. Bat ula ong ka kemi to wan paino sa ying may. Ka kemi jo ubanti kala ong. Em kun ngam na syu ban wan pai bat pi na mar ka de ka mon jong ublay. Ka kemi jong u ka lek nyo, ubanti ula benut, u yam ktang biang hajing pos niu jong u. Bat ula kendet u don hajing tia. Ubanti masin kendet na jing tia, ula yam ktang biang na mar u benut ya ka kemi la jong. Ubanti usa satang marway, ringkat ki jingkular ya ka kemi la jong. Ba un intip sino nang ne sakmat. Ladap sotenat, singau like, share bat subscribe ka channel bat share comment.